Ubak Sanbor Shulai MLA ke BJP na Shillong South kat bau dangan ap yalau persakur jong ubak Ricky Shulai ubala job ya ke election MDC kumukar tong klamseng na laban Mawphlang ha interstate bus terminus Mawyong ha ka no pai sngi jong ka arpusau tarik urempang arja arpusan ula Leit man Shad Biria bat MDC Thymmai ke Mawphlang-Diengïei ubak Lancaster Marbanyang. Ubak Sanbor ula keli ubak Lancaster ba job ya no bat ka jubab ka bau yo ka long bau lepen lem yo MLA ke Mawphlang ubak Matthew Beyond Star kurba. Kini ka lepen long yo ba Sanbor Shulai ban ong ba compare bat ya thu ba yala di ru un ya kun sa sisen ya ka election MLA berhadin uns IT ya kun no do ba Ricky Shulai. Haswa kini ubak Sanbor ul ai khuble ye ki nong tap vote ka laban Mawphlang ki bala ai jing kersan yo ba Ricky Shulai. Halor ke jing job bon ngot ki MDC ke VPP ubak Sanbor ulang pakadai ke mon jong ipat ba ki bakwa ya ke jing kala. Di benailat hingga memilih Ipai ba kapan yung ele juga men. Sistem ni sistem ni. Sistem aku tengah kisi ulah don tu. Tapi kendai sini aja election. San MDC kemrem, sa milik kemrem. Tadi chong nomor sang sistem. Tu milik non TV Thailand tidak perasa. Hah? Yo. Yang kemen mu job barki bola tray harin bola arem arajar kendai ni lah selection takat kendai bot ndre hang teh ka karsala ban mo prem nyob hono kispa ki bud berdlong MDC uriki nomor ba marsinda bihika nyobot utrai matrai ma ulet ki baj ba yarap ya kado koso kayap kado kejie juga samla sam hoy nya trai kan dengan sobanai khuble ye ginong chong chinong kinong thobut jaga khat salaban mo prem kinong ke bastad ke pichingai kilong ki ba njusha elam bakla ki bum chong shit kilong chai ki ai ke nomor ko umsep ko buri ki latre te par ki utre te ki ruyanga ki barki but kada ke jing ai jing job jong kinong chong be bathon jong jong khat salaban mo prem konsensi kana apni shur shu yegi boro arngot but boro kinong kersan be bathon jing ni tre nak ba cha ba kham ha dang menta ka im kayap kaim karoi kapar kabah kamian kasuk kasan pada kejih teli kejih kumbagi jue kumbagi long ki bakha ba he akan ka chidong be bathon gi ini ai train menta kabah kat bau blei rang bu yang abu bariki but bro kinu gersan be bathon gi ngin tre shisur kamera pe khamat yanu wat la kalong ba ki tule se ki bum shim la gersan ni bariki ki bum shim la gersan yang nrei leng ba kana khubor nga khot nga yawer to ya kelawan ka ying jui arp sogun ta ka pri na bata jungpi kubli cha jaru kai ga jing yi jongpi ha ga bede ba ka jing pher ha ga bor jong ko pisa pat ka e ga ba ki kila event laban te ki pa ba ki jiet ding klam bisa ki jiet ni ga jing e choi tengah lam laban comments ka song ha jing start jui pa ba te kin yai bishar ha gi ni gi ski ki benai ki stem bedang wan kin bishar kin kai ke bawah hatam bagi pajba kin rai pada collection ke paduan kata ka ngiai kublei pajba le siu kwa ejing kala mo wai ya ka absolute majority ya ka VPP te ngi gang rajuliet ngiai kublei ya jing start jung pajba le si ki pajba ki lamat ki bun ki parti le si ana ki kwa adis council banta ai lat ya ka VPP te kin sapat ki pajba ki besar para ki santli system kai ke bancia Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jingki marbam, ka jing mat lani ka rukam syed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Kan nutrition bakam bhag kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya